Lada piplan bantit pun temai bat kipun ki bahapok ka arpeo hajar khatsan arpeo hajar karena ke video kalak ban nyerap yapi ba pinjit kita kipun ki balak kambiang bantit haga nego video ngan yatu kita ki katuk kan neteli kipun ki ba pilak ban consider mo ki ba lak kambiang kita ki features jongki handrai kan ma balada pio i ya kan video hadin ka ar lai banai haga ta kapor ki lak ban don daki be pat ki ba kambiang yakine namar kindang bun ki we kipun ki ban sami hagi ne ki banai ban wan teh haswa bangan sedang ban yatu ya kita kipun singa ba ai ya like jongpi haga nego video bat subscribe ya kan channel lada pi de ki badang wan temai haga nego channel kapun ka banengkong ka ba pilak ban thit lane ban consider kata ka de ka CMF pun 2 pro karena kapun kadang syumi ngala de batai detail siapang kana kapun lada pi kuat ban yo i kata ka video pilak ban page hadin kana ka video mah kajing hack ka display jong kana kapun kalong 0.9 inci da kata ka full HD plus 10 bit HDR plus AMOLED display sispa rph ka refresh rate ki ai hadu lai hajar nits kata ka peak brightness ki ai kana kapun bat ka protection ki ai kana display ki kata daga panda glass ha processor jong kana kapun ki ai da uta MediaTek Dimensity 7300 Pro bat 1 nanometer ki snaya kata ka architecture yang lai thu rubah kana kapun ka biang ban le kai game namar ha ka BGMI lane ka PUBG ka support hadu sispa rph FPS bat ha ka software jong kana kapun pat ki ai daga Android 15 nangta bat utau Nothing OS 3.2 utau user interface jongka bat hadu live name kana kapun kin ai yagi Android update teh ka kamera jong kana kapun ru kala biang pelat namar haga naga pun ki ai lai teli kita ki kamera ka banangkong kata ka main kamera jongka ki ai daga 10 megapixel bat ka kamera ka baar pat ki ai daga 10 megapixel kata ka telephoto kamera ngai i ha ki pun ki bahapo arpeo hajar tangkane ka pun bala ai ya kata ka telephoto kamera ru nangta ka kamera ka balai pat ki ai daga pra megapixel kata ka ultra wide kamera hagi video jongka ka support daga 4K 30 fps tang ba haga naga phone am ki video jongka ka support tang daga taka EIS haga video stabilization mo ka claim support daga taka OAS nangta haga front camera pat ki ada kata ka 100 megapixel bat haga video pat ka support 1080p 30 fps nangta ha battery jong kana gapun ki ada usan 1000 mAh batu charger ki ai live watt haga na gapun ki don hi kita ki jing duna jong ka kum haga speaker ma ka speaker ki ai tang dau single speaker ki claim ai dual speaker ma nangta ha battery ru u kamrit ma tang 1000 mAh namar menta ki singi la don ki brand ki bala ai 1000 ma battery ta kane ka ai tang 1000 mAh bat sakawe kata ka jing duna jong ka kata ha ka IP rating jong ka ki ai tang daga IP54 kibe ki features jong ka ta ki la biang hima lada consider ya kedor jongka ku muka kamera jongka ru kala kambiang nangta u processor jongka ru la biang hima ban le kai game ki athu adu sispa rph fps ka support haga BGMI lane ka PUBG kapun ka arpat ka phila ban consider kata ka de ka Realme P3 Pro kajing ha ka display jongka na kapun kalong 0.5 inci ka display ta kala ha plat ma ki ai da kata ka 1.5K quad curve AMOLED display sispa rph ka refresh rate ki ai bat hadu khatsan spa nits kata ka peak brightness ki ai ha kana ka display jongka kana pun ka support ru ya kata ka IP rating hadu IP68 bat ka 69 bat kala yo ru ya kata ka military grade certified bat processor hagana pun ki ada Snapdragon 7S Gen 3 bat 1 nanometer ka teknologi ki sinayo bat haga software pat kana pun ki ada ka Android 15 bat uta UI jongka Realme UI 6.0 haga kamera jongka naga phone pat ka dontang arteli kita ki kamera jongka nadien ka main kamera jongka kata ka 10 megapixel bat kana ka support ya kata ka OAS ru nangta ka baar pat ka kamera ki ai tang da kata ka r megapixel ka depth kamera ka depth sensor bat haki video kana ka kamera jongka ka support 4K 30 fps haga front kamera pat ka ai da ka 100 megapixel bat haga video ka support da ka 1080p 30 fps hagi speaker jongka naga phone ka don arteli mo ki stereo speaker nangta ha battery jongka pat kana ka phone ka ada 1000 mAh bat charger pat ki ada pra watt karena ka phone kaduna kandiat kata haka kamera jongka namar ki claim ai kata ka ultra wide kamera ma nangta ka phone ka balai pat ka bapila ban consider kata ka deka Oppo K13 karena ka phone ru ngala de batai mo sepang kana ka phone lada pikwa ban tip detail sepang kana ka phone pila ban black page ya kata ka video bangala de psna te haga naga phone ka display jong naga phone ka jing ha jong ka ki ada kata ka 0.0 inci da kata ka full HD plus AMOLED display sispa rph ka refresh rate bat hadu khat spa nits kata ka peak brightness ki haga naga phone haga IP rating kana ka phone ru ka ai tang daga IP65 ma nangta processor pat ki haga naga phone da Snapdragon 6 Gen 4 une processor ula kambiang ma ude processor ba thamai bat lachnai udaga 1 nanometer ka teknologi bat haga software pat kana ka phone ka ada Android 15 bat nangta UI jongka uta Color OS 15 bat hadu arsnam kin ayaga
Android update mah kana gapon nang ta haga kamera jongka pat kana gapon ka ai artligi taki kamera jongka nadin ka main kamera jongka kata ka 1 megapixel bat kata ka 8 megapixel pat kata depth sensor mah ka depth kamera bat hagi video kana ka kamera jongka ka support 4K 30 fps bat haga front kamera ki ada ka 100 megapixel bat haga video ka support 1080p 30 fps hagi speaker jongka kana gapon ka ai daki dual stereo speaker mah ka don artligi taki stereo speaker nang ta ha battery pat kana gapon ka ai da nya 1000 mAh battery ta ula khamhe mah la biang bat charger pat ki ada u prape won haga na phone ru ka duna khandiat ma haga kamera jongka baraka IP rating ru ka ai tang daga taga IP65 ki phone ki ba hapo arpe hajar tela tip ima kin don jing duna namar wat daki lai pheu lai pusan hajar ki phone ru ki dang don kita gi jing duna jongki kumta wat ya expect pelat ma namar kin don bet kita ki compromise jongki ki company kim chinare ma kita ki phone ki ban biang lot na dong sedong kin don bet kita ki jing duna jongki kapun ka basau pat ka bapila ban consider kata kadeka Realme Narzo 80 Pro kana ka phone ru kadeka gaming phone mo ka ba la khambiang ban le kai game ru ka jing he ka display jong kana ka phone ki ada kan 0.4 inci da kata ka full HD plus 10 bit HDR OLED display sispa Hz ka refresh rate ki ai bat nang ta hadu 1000 suns pa nits kata ka peak brightness ki ai kana ka phone processor baki ai kana ka phone da uta MediaTek Dimensity 7400 bat 1 nanometer ki snai uma uneu processor ude badang thamai mo badang mi thamai bat ula khambiang hi ban le kai game lada consider ya ga dor jongka hapo arpe ujar ma haga software pat kana ka phone ka ai dau Android 15 bat uta Realme UI version 6 kana ka phone kala support ru ya kata ka IP rating da kata ka IP68 bat ka 69 bat kala yo ru ya kata ka military grade certified ma tenang ta haga kamera jong kana ka phone ki ai R5 ka kamera jong kana bak ka main kamera jong ka ki ada kata ka 1 megapixel bat kana ka kamera kala support ya kata ka OIS nang ta 8 megapixel pat kata ka depth sensor ma ka depth kamera bat haga video pat kana ka phone ka support 4K 30 fps haga front kamera pat kana ka phone ka support daga 100 megapixel bat haga video pat ka support daga taga 1080p 30 fps haga speaker ru kana ka phone ka ada kita ki stereo speaker ma arteli bat haga battery pat kana ka phone ki ada 1000 mAh bat u prape watt utau charger ki ai kana ka phone hangne ru ngi i ba haga na ka phone ru ki penduna khandiat haga kamera jong kama ki claim ai ka taga ultra wide camera hapo arpe hajar te kham nyari ban yo ya kita ki phone ki ba ai ka ultra wide camera kini ki company M ki salak ba lada ki penpiang haga kamera ki penduna pat daki we kum haga to ka CMF phone 2 Pro POEM haga kamera jongka kala biang pelat handre ka penduna pat daga da bateri khendiat pat nang tau speaker ki adang da we mo single te ka e ba ban yo ki phone ki ba la biang mo na dong sedong PEM hagi dem pat ki we ki phone ki penduna daga taka ultra wide camera hagi we pat ki don mo kum haga taka IP rating ru ki la biang nang ta hagi speaker ru ki la biang te handre haga kamera ka wide angle ki claim ai mo ka phone ka basan pat ka ba phila ban consider kata kadeka Poco X7 kajing he ka display jong kana ka phone ki ada kan 0.0 inci da kata ka 1.5K 3D curve AMOLED display bat sispa Hz ka refresh rate ki ai nangta hadu lai 1000 nits kata ka peak brightness ki ai kana ka phone haga display protection pat kana ka phone kala ai da kata ka Gorilla Glass Victus 2 kana ta kala biang mo ka kham biang kana ka display protection bat kala support ru ya kata ka IP rating da kata ka IP69 ha processor jong kana ka phone ki ada MediaTek Dimensity 7300 Ultra bat lasnai udaga 1 nanometer ma ka technology haga software pat kana ka phone napo box kala ai swatang da utau Android 14 bat utau UI jong ka utau Hyper OS bat layatu ru bahadu license kan yo ma ki software update kata ka OS update Android update ta ka kamera pat kana ka phone kala don light teli kita ki kamera nadin jong ka banangkong kata ka main kamera jong ka ki ada kata ka 1 megapixel bat kala support ru ya kata ka OIS bat ka baar pat ka kamera ki ada kata ka 5 megapixel kata ka ultra wide kamera hangne ta ki la ai ma ya kata ultra wide kamera ru bat haga balai pat ka kamera ki ai tang da kata ka 8 megapixel kata ka macro kamera haga video pat kana ka phone kala support daga 4K 30 fps bat haga front kamera pat kana ka phone ka ai daga 8 megapixel bat haga video pat kana ka phone ka support daga 1080p 60 fps haga speaker ru kana ka phone kala don ya kita ki dual stereo speaker ma arteli speaker ta ha battery pat kana ka phone kamrit khendiat ma namar PEM kala penbiang haga kamera speaker ru kala biang Tahu bateri pat kana ka phone ka ada 1000 sans pa mAh bat 1000 watt utau charger jongka ka phone ka ban rupat ka ba phila ban consider kata ka deka Infinix Note 50s kana ka phone ru ngala de bata detail syapang kana ma lada pikwa ban tip detail syapang kana ka phone phila ban lekpet hagi video jonga kana ka phone tanga yo sngaw ba ka biang pelat hagi AI jongka ki AI features jongka kana ka phone
Angatara hapo RPO hajar tangkan nehi ka balak biang pelat kita ki AI features jongka. Tenang ta ka jing hek ka display jongka na pun ki ada kata ka 1.9 inci. Da kata ka Full HD Plus 10-bit curved AMOLED display. Sispa 1 Hz ka refresh rate ki ai mo kana kala kham hek mo ya gitu ki pun. Namar bunsin ki pun ki ai tang daga sispa RPO Hz ka refresh rate. Karena te kala ai hadu sispa 1 Hz ka refresh rate mo. But hadu khatlai spa nits kata ka peak brightness jongka. Haga IP rating pat kana ka pun ka yo tang daga IP64. But kala yo ru ya kata ka military grade certified. Ha processor pat kana ka pun ki ai da o MediaTek Dimensity 7300 Ultimate. Lachnai u daga 1 nanometer ma. Haga software pat kana ka pun ki ai da o Android 15. But uta o XOS 15 uta o UI jongka. Hadu arsnem kin ai ya kata ka Android update. Haga kamera jongka pat kana ka pun ka ai da ki artili kita ki kamera jongka nadin. Kabarang kong kata ka 1000 megapixel ka main kamera jongka. Bat ka ba arpat kata ka 4 megapixel ka depth sensor ka depth kamera ma. Bat haga video kana ka pun ka support daga 4K 30 fps. Haga front kamera pat kana ka pun ka ai daga khatlai megapixel. Bat haga video ro kana ka pun surprisingly ma kana ka pun ka ai daga 4K 30 fps. Bunsin hapo RPO jar kamyar ha ban lap ya kita ki pun ki ba support dagi 4K video haga front kamera jongki. Ta haga speaker ro kana ka pun kala ai ya kata ka dual stereo speaker ma. Bat la tune da kata ka JBL. Tenang ta ha o battery pat kana ka pun ki ada o 1000 spa mAh. Bat o charger pat ki ada o sabusan buat mah kapun ka ban nyapat ka ba phila ban consider kata ka deka Vivo T4 lane ka IQ Z10 kumba phiatip ka IQ bat ka Vivo ka deka juma ka company namar ka IQ kisna nagamanta bandi na Amazon bat ka Vivo pat kisna nagamanta bandi ha Flipkart ta ha ki specification jong kini ki phone ru kidang stream ka juma phila banjit ka we na kine dengan bataya ka naga Vivo T4 tangba kana ka phone kala ban cross jaga RP hajar hanre ha ka por bayo offer kana ka phone kala ru ban hiar hapo ka RP hajar ta phila ban consider ya kana lada ka hiar hapo ka RP hajar ta ha kana ka phone ka jing ha ka display jong ka ki ada kata ka 1.9 inci da kata ka Full HD Plus 10-bit HDR AMOLED display. Sispa RPO Hz ka refresh rate ki ai bat hadu 1000 nits kata ka peak brightness ki ai kana. Bat haga display protection ru kila ai da kata ka shield glass. Bat haga IP rating kana ka phone ka yo tang daga IP65. Bat ka haga military grade ru kala yo ma kana ka phone. Ha processor kana ka phone ki ada Snapdragon 7S Gen 3. Bat lachnai udah kata ka 1 nanometer kata ka teknologi mah. Bat haga software pat kana ka phone ka ada Android 15 bat uta phone touch OS 15 uta UI jongka. Bat hadu arsnem kin aya kata ka major update lane kata ka Android update mah. Haga kamera jongka pat kana ka phone ka ada kita ki arteli kita ki kamera nadin. Kabarang kong kata ka main kamera jongka ki ada ka 1 megapixel. Bat kala support uya kata ka OIS. Bat 4 megapixel pat kata ka depth sensor mah ka depth kamera. Bat haga video kana ka phone ka support daga 4K 30 fps. Bat haga front kamera pat kana ka phone ka ada ka live 4 megapixel. Bat haga neru kala aya kata ka 4K 30 fps haga video mah. Akila de hi ban ai 4K video haga front kamera ru. Namar ya menta ka dor jong kana ka phone kadang cross jaga RPO. RPO hajar mah ka dor jong ka. Ta phila ban consider ya kana lada pikwa ya haga brand Vivo. Hanre ha speaker pat kana ka phone ka claim ai dagi dual stereo speaker mah ka ai tang da uwe. Tang ba ha o battery jong ka pat la biang pelat namar ki ada on 9000 spa mAh. Ula hep ha ma battery la biang ba. Bat u charger pat ki ada tau khandai pe won. Lada don na pi pat ki bakwa hagi brand motor la phila ban consider ya kana ka motor la H50 Fusion mah. Kana kala rim khandiat mah. Hanre kadang biang hi lada consider ya ka dor ba pi yo hapo RP hajar. Ta ka jing he ka display jong kana ka phone ki ada kata ka 1.9 inci. Da kata ka Full HD Plus 10-bit POLED curved display. Bat chispa 1 Hz ka refresh rate ki ai. Bat haga peak brightness pat ki ada ka 100 nits. Nang ta haga display protection pat kana ka phone kala ai da kata ka Gorilla Glass 5. Haga IP rating ru kana ka phone kala support da kata ka IP68. Ta processor pat bakila ai haga na ka phone kata da Snapdragon 7S Gen 2. Uneru ula kamrim kandiat ma namar baka mi nadu menin snap bat 1 nanometer kisnaya unau processor. Nang ta haga software pat kana ka phone ka ada Android 14. Namar baka mi menin snap ma ta kana ka phone ka ada Android 14. Andre phila pat ban upgrade hadu live snap kata ka Android update ma kana ka phone. Na kata ka daw nga ong balada pitit mentau snap ru kadang biang hi namar hadu live snap pin sayo ya kita gi Android update. Ta haga kamera jongka kana ka phone kala kambiang ya gitu ki be ma. Kana ka phone ka don artili kita ki kamera jongka nadin. Kamen kamera jongka ki ada kata ka 1 megapixel bat kala support ya kata ka OIS. Nang ta ka ba arpat kata ka khatlai megapixel kata ka ultra wide camera. Bat hakana ka juga khatlai megapixel ka ultra wide camera phila ban padon kam kum ka macro camera ro. Bat haga video pat kana ka phone ka support 4K 30 fps. Nang ta haga front camera pat kana ka phone ka ada ka live 4 megapixel. Bat haga video kana ro ka support daga 4K 30 fps. Haga speaker kana ka phone ro ka la don ya kita ki dual stereo speaker ma. Ta ha battery pat kana ka phone ki ada 1000 mAh bat charger ki ada 1000 watt ma.
Tela dah piko apat kapun haga brand Samsung pila ban consider ya katoka Samsung Galaxy M35 karena kapun haga por bakami kala bena nam bha haga kamera jongka mo namar ka biang bha ka kamera jongka kador jong kana kapun kalong fluctuate bha teng teng ka hair tang hadu khatsa hajar sanspa ta ya menta ta kadang ka kamrem mo lada ka hair khatsa hajar sanspa ta pila ban consider ya kana kapun ro kajing he ka display jong kana kapun kalong 3.3 inci da kata ka full HD plus super AMOLED display chispa RPH ka refresh rate bat 1000 nits kata ka peak brightness jongka ka kamrit ma khandiat bat ha ka display protection kana kapun ka ada kata ka Gorilla Glass Victus Plus bat processor ubaki ha kana kapun kata da Exynos 1380 bat lasna uda kata ka sun nanometer ka technology une ude processor ubasna makahi bat ha ka software pat na ka box kila aishwada Android 14 bat One UI 6.1 utau UI jongka bat hadu SAUS nem kin aya kata ka Android update bat haga security update kin aya hadu sans nem teh ka kamera jongka kana ka phone ki ai light li kita ki kamera jongka nadin ka banang kong kata ka main kamera jongka ki ada ka 1 megapixel bat la support ya kata ka OIS ka ba arpat ka kamera ki ada kata ka prime megapixel kata ka ultra wide kamera nang ta ka balai pat ki ada kata ka 8 megapixel kata ka macro kamera hagi video kana ka kamera jongka ka support 4K 30 fps bat haga front kamera pat kana ka phone ka ada ka 4 megapixel bat haga video ro kana ka phone ka support daga 4K 30 fps haga speaker ro kana ka phone kala don ya kata ka stereo speaker nang ta ha battery pat kana ka phone ka aida 1000 mAh ma henrekan ma bakana ka Samsung kamju ayau tau charger te na kata ka daw ngai thu ipi lada ka hiar ka dor jongka tang khatsan kan 2000 pila ban consider ya ganero namar pihak ban order separate ban pelut extra ya utau charger jongka kine gide kita ki katto kan neteli ki phone ki bangala select ki ba pila ban consider lada pi plan ban thit phone temai ngathrai mentalang ba kana video jonga pila nang ban jit kita ki phone ki ba pi ibit ban thit ma te ban nang yop kum kine ki jaj video singa ba like bat subscribe kana ka channel nginya sem pat ha ka we pat ka video jonga ku bless bon